Pdiang sngewbha ïa phi sha ka thup ki history, ha kaba ngi ïathuh ïa phi ïa ki khana shaphang ka history jong ka pyrthei na ki por ba mynshuwa bad haduh mynta. Ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi ïa ka history jong ka kiad. Ha ka khlaw kaba jylliew, uwei u shrieh u dang ïaid lyngba ki khlaw kiba tam. U sngew ïa ka jingïohi kaba kham phylla. U la lap ïa ka jaka ba mih kata ka jingïohi. Kita ki jingïohi ki dei kiba wan na ki sohplom kiba la hap ba khyndew. Ka snieh jong ki ka plie bad ki pynmih ïa ki jingïohi. Namar kane ka jingïohi, u shrieh u shim bad bam ïa uwei na ki sohplom. Ka jingbang ka dei kaba um pat ju bam bad khlem tip u la bam bun tylli ki soh. Hynrei khyndiat por um lah shuh ban ïaid bha bad ka khlieh jong u ruh ka la sdang ban king ha ki rukom ba um lah ban sngewthuh shuh. Khlem ka jingtip u shrieh u la tyngkhuh bad ka rukom ba kan kylla ïa ka jinglong jingman jong ki briew pyrthei. U soh ba la neh slem khyndew bad ka jingïohi jong u ka dei kaba mynta ngi tip kum ka beer, ka wine bad shibun ki jingdih ba har rukom. Kiba thiang kiba don ha ki soh ki la khring ïa ki jingthaw kiba ngim lah ban ïohi satia da la ki jong ki khmat, ba mynta ngi la tip kum ki yeast. Ba ki yeast ki dih ïa ki shini jong ki soh, ki pynmih ïa kawei kaba la tip kum ka ethanol, kaba dei ka kynja kiad kaba don ha ki jingdih bapher bapher. Bad ïa kane ka jingïakha ha ka ktien phareng la tip kum ka fermentation. Ym don ba tip thuh bniah ba mynno ki briew ki la sdang ban thaw ïa kine ki jingdih ba la pynthymmai lyngba ka fermentation. Hynrei ki sakhi kiba nyngkong tam kaba la lap ka dei ha u snem 7000 BCE ha China, ha kiba ki shna ïa ki ha ki khiew khyndew, kaba pynpaw ba ki briew ha kato ka por ki dih ïa ka kiad kiba la shna na u khaw, ki soh grep bad na ka umngap. Hadien katto katne hajar snem, ki jaitbynriew kiba na kylleng ka pyrthei ki la sdang ban thaw ïa la ki jong ki jong ki jingdih ba la pynthymmai. Ki Mesopotamian bad ki Egyptian mynbarim ki la pynmih ïa ka beer shisnem shisnem lyngba ki khaw ba la rim. Ka kiad jong ki ka dei kaba lah ban ïoh na ki briew baroh. Bad ki nongtrei ki ïohsyndon ïa ka kum ka jingsiew kaba man ka sngi. Ki pynmih ruh ïa ka wine na ki soh grep. Namar ha kawei ka por ka la er ka mariang ka bym shym la bit eh ban thung ïa ki soh grep, bad ïa ki soh grep ba kham sniew la pyrshang ban shna jingdih kaba mynta ngi tip kum ka wine. Ka kham rem dor bad kaba jynjar ban ïoh ha kata ka por. Lada ngi phai pat sha ka Greece bad sha Rome, kaba ka mariang ka long kaba bit eh ban thung ïa ki soh grep, ka wine ka long kaba biang bad kaba shaniah, kumjuh kumba ka kiad ka biang ha Egypt bad ha Mesopotamia, namar ba ki yeast ki lah ban pynbna ha ki shini jong kino kino ki jingthung. Ki briew mynbarim ki pynmih ïa ki jingïakha na kiei kiei kiba ki ïoh na ki jingthung ba don ha ki jaka sah jong ki. Ha South America, ki briew ki pynmih ïa ka chica na ki shyieng bad ki ju buh ruh da ki jingthung kiba ktah ïa ki briew ruh. Ha Mexico, ka jingdih ba ki paidbah ki ïeit tam ka dei ka pulque, kaba la pynmih na ka um jong une u dieng. Katba ha East Africa, ki briew ki pynmih ïa ka kiad na ka kait. Ha ki jaka kiba mynta kum ka ri Japan, ki briew ki pynmih ïa ka sake. Ka sake ka dei ka kyntien Japan bad ka mut ka rice wine, lane ka wine na u khaw. La jan ha baroh ki jaka ha kylleng ka pyrthei, ki jaitbynriew ki don la ki jong ki jong ki jingdih ba la pynmih lyngba ka fermentation. Ba ka jingdih kiad ka la long ka bynta jong ka jingim kaba man ka sngi. Ki bor synshar ha ki bynta bapher bapher ki la pyrshang ban pyrkhat ïa ki jingmyntoi kiba ki la ïoh. Ki doktor ba khraw ha Greece ki la shim ba ka wine ka long kaba bha na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Katba ki nongthoh poetry pat ki la ong ba ka pynmih ïa ka sap ba la kyrkhu ha ka jingpynlong jinghikai. Hynrei kiwei pat ki don ka jingkhuslai halor ka jinglah ban pyndonkam bakla ïa ka jingdih. Ki philosopher jong ka Greece ki la pynslur ïa ka jingim kaba la bit la biang. Ki nongthoh jong ki Khristan bad ki Jiw kiba nyngkong eh ha Europe ki la pynïasnoh ïa ka wine ha ka jingïalam niam. Hynrei kim lah ban dih bun pyrshah bad lada ki dih bun ki la shim ïa ka kum ka pop. Katba ha Middle East, ha Africa bad ha Spain, ki hukum Islam pyrshah ïa ka jingdih ha ka por ba duwai, kaba la nang hiar sha ka hukum kaba khang lynti pyrshah ïa ka jingdih. Ki jingdih ba la pynthymmai ha ki por mynbarim ki duna ka jingdon ka kiad. Namar lada ki buh tang kumba 13% ka yeast ha ka kiad ruh, kane ka lah ban pynïap syndon ïa kino kino kiba dih ïa ka. Ynda ki yeast ki la ïap noh, ka fermentation ka sangeh bad ka jingkhlaiñ jong ka kiad ka neh tang ha kata ka kyrdan. Ïa ki hajar snem ka jingkhlaiñ jong ka kiad ka dang khim. Hynrei kane ka la kylla da ka jingthaw ïa ka lynti kaba thymmai kaba la tip kum ka distillation. Jingthoh Arab ha ki spah snem ba khyndai ki la batai ïa ka rukom ban shet bad pynmih ïa ka na ka lyer. Ka kiad ba shet ha ka ding ba kham duna ban ïa ka um, kumta ka kiad ka kylla lyer shuwa. Ynda la lah ban kem ïa kata ka lyer, la pynjah syndon ïa ka ding bad la ïeh ba kan leit phah. Bad ka lah ban kylla sha ka kiad kaba khlaiñ shibun ban ïa ki jingdih ba la pynthymmai. Ha ki por kiba nyngkong, kine ki jingdih kiba khlaiñ tam lane ha ka ktien phareng ki spirits la pyndonkam na ka bynta ka jingsumar. Hynrei hadien kata, ki spirits ki la kylla long ka mar ba donkam ha ka jingdie jingthied. Namar ym kum ka kiad, ka beer bad ka wine, ki spirit kim sniew. Ka rum kaba la pynmih na ka shini kaba ïoh na ki shnong ha Europe, ha Caribbean, ka la kylla long ka jingdih kaba kongsan na ka bynta ki nongshong lieng. Bad ki la pynïaid ïew ruh ïa ka shaduh sha North America. Ki nong Europe ki la wanrah ïa ka brandy bad ka gin sha Africa. Bad ki la pyndonkam ban ïatai ha ka jingthied da ki briew kiba la shong dor, khyndew bad ki mar kum ka umphniang bad ki jri. Ha kitei ki jaka, ki spirits ki la kylla long kum ka pisa. Ha ka Age of Exploration, ki spirits ki la ïaid bynta kaba khraw ha ka jingïaid lynti ki briew. Ban leit na Europe sha East Asia bad sha America, ka lah ban shim por da bun ki bnai bad ka jingeh ka long ban pynneh ïa ka um kaba khuid jong ki nongshong lieng. Te la ju pynïasnoh da kaba buh shi borti ka brandy sha ka barrel ba ki buh ïa ka um. Namar ka kiad ka lah ban pynïap ïa ki khñiang barit. Te tang hapoh ki 16 snem, ka kiad ka la ïaid na ka jingpynsosat tang ïa ki mrad sha ka jinglah ban pynïaid ïa ka pyrthei bad kaba ïaid ïew tam ha pyrthei. Bad ki don ruh ki katto katne ki jingeh kiba ap lang bad kata. Ha kaba kut, ka bynta jong ka kiad ha ka imlang sahlang jong ki briew ka la nang ïadei, nang eh shuh shuh ka jingpyrkhat ba khim bad kaba jylliew. Te kata ka dei ka jinglong jingtip kaba la wanrah da ka jingwad bniah kaba rit eh, hynrei kaba la ïalam sha kawei na ka jingïoh pyrkhat kiba khring tam ha ka jingim briew. Bynta kiwei pat ki jingkren halor ka jinglong ba phylla jong ka history, subscribe ïa kane ka channel ban wad ïa ki khana kiba shyrkhei bad kiba pynlong ka history ba kyntang. Khublei shibun.